Ap kemang ki pajba balano kade kasngi kanwan. Kumba baro ki ap kmilinti balano kane ka David lane ka jingatai syapang ka artikel laispa nyofwe versus 6 sedol kan poi. Bat menta tongin pek ki ai ti kita ki start nong esai ki ban shimenta ha kane ka David. Bat lano kane ka David lane ka jingatai kan stang. Ka David lane ka jingatai syapang ka artikel laispa nyofwe versus 6 sedol kan salong ka arfai tarik uluber jong mata usnem Hasan Kerdep College Auditorium. Bat kinong shimenta ha kane ka jingatai kan long hapdeng UMLA kan nongkrem constituency bat kumjuru ubadai u presiden ka parti WP haringkat u Edwin Sutnga ubadai u Muktiar lane unong asaj ain senior lane u advocate kumjuru u Robert Jun Kharjarin ubadai u kandidat MP jong ka UDP hakne ka election Lok Sabha baladep bat ubadai ru presiden barim ka HYC hak baro kibriu kladon ka jingej bat jing shane yau ne u samla menba udang long presiden jong ka seng bhalang kumju sa uwei pat u riu saj ain lane u advocate uban sai shimenta ha kane ka jingatai lane ka David kata kadai u Dr. Benjamin F. Lingdo ubadai u associate professor nehu moderator kumta kane ka David kan long ka basautnat ban sngap bat om tang kata handrai kan long ka jingmento yangi ki ban sngap ya kane ka jingatai lane ka David shaphang ka artikel laispa nyofwe pyrshah ya ka shik shedol bangin sayo iru ya Ardent milar ba seomoj ubadai u MLA bat presiden ka parti WP ha ka baro ki pajba mta ki ej bat shane ya uneu presiden ka WP bat kumju ya ka parti WP ha ka ba unsa ya tai bat kine ki laingut ki Muktiar lane ki start nong saj an ki papau ha ka bangin sayo i ha ka arfai tarik jong mtau bunai ha ka porsh post deng menstep Hasan Kerdep College Auditorium bat ki pajba kilaban sakhi lane kilaban pej online lengba ha ka Q&A channel production bat kumju harangkat ka jingpeniaj jong ka Department of Political Science Hasan Kerdep College Shillong.